Kiju ki rangba hagi patakiat bat jaka khalai. Ki deru ki ju ki rangba ki bayalam haga balang. Ki ju ki briu ki bakren behe bat kren serong hat snong hathau. Ki deru ki ju ki briu ki bayalam haga balang. Ki ju ki samla ki bele auria ki bedi kiat bat ki bakren sniu kren thala. Ki juru ki samla ki bayalam hagi jingiseng samla. Ki ju ki longkmi ki bakren lorni bat penis new briu. Ki juru ki longkmi ki bele hok hapo yang mane. Ki ju ki briu ki bersam pisa ki babam sap ki bapen sniu ya ki yingki sem bat kechnong kathau hakapor election. Ki deru ki ju ki briu ki belong ki nong yadam hakabalang. Mar kani ga daw ngammon shu ban lek chaki jingi seng bat ru ngammon shu ban long kristan. Namar kani ka jing long kristan mayo i ka long tang ka rong phong ka bom don jing mut bat ka bom mentoy ru em ong uwei briu. Hoi ngimla ban len ya kani ke jingsi sha kabalajan habaro ki balang kristan kidon kinong arsap ki dapen hiar dor sisa ya ka kerteng jong Yesus Kris atu ublei usnyo baha ya kinong arsap em ublei snyo baha ya ki bat un ai ya ki ke bainong ka baki te hok ban yo haga sngi jong ka jing bishar ka bakhadu sautali ki mat ngin page hagane ki video habaya day bat ke jing arsap haga balang kabanang kong tungin page Jisu u ong kumnu ya kinong arsap ha kisni jong u hamatios arkulai kalenong Jisu u ong kumne ya kinong ilam nyam ki ba arsap katno kalong ka bashar khay pi kinong hikai ka hukum bat ki parasi pi ki ba arsap ka jing pen chitom ye pi kan long ka ba khamsniu kan no pilong ki ba malla pi kip seng bat ki khun kip seng kumnu pi ki lenti ban light na ka jing chapen rem shadu jok Jisu aili ya kinong ilam nyam ki ba arsap hakis ni jong u bat nam ai liru ya kinong ilam nyam ki ba arsap jong kini gisni ki ba mentang ulama ham lepa ba saong ya kita ki ba arsap ki leino nga pi ki ba hapo ke jingtim jong ublei ki leino syakading bamjukut ya ke balapan kre na ke benta uksut bat ki angel jong u hagas ni bishar ki noi lam niam ki ba arsap kin yo ya la ka bainong mat ka ba ka jing shisha lese ke ban pengendi ti pi ba kalong kane baro ki kristan ki long ki ba arsap balai nga ongkne namar ba omdon u weiru u kristan ubala ban long uba janai haki por baro la haga jimut ciperkhat haga keten ketelet bat haki kam baro ki ba ule kane kalong ka jing sisa u apostol Paul ru u ong har roman lanong penyo kot katsang khandri ba shampang ka e ka ba ule namar le ya ka e ka ba ukwa ban le henry ule pat ya kata ka ba kwa ban le ka jing im kristan kalong ka jing yele hapdeng ka jingle ya ka badai bat ka bamdai kane kamut banga kersan ya kita kinong arsap ki bah ka balang namar ki don archa ki briu ha ka balang bat ka jingi pher kalong kane ki kristan ki bashisha ki don ya ki so mensem bekut ha ka jing im jong ki bat ki kwa hir ban im ka jing im ka ba ya habdur bat ka mon jong ublei aba ki kum yo le pop ki snyo sik thang bat ki kala ka bamutno nagata ka pop rangkat ke jing temu bat ka jingkut jingmut bakin demle shu yaka henry kita ki kristan ki balam lerpat kim don ya ki so mensem ha ka jing im jongki bat ki yai peteng ban jingi ha ka pop da ka jing sneu bha ki mane ya ublei tang ha ka chentur ha ka donut bat ki peteng ban im ka jing im ka ba arliam ka balong shibenta bat ka nek perthai bat shibenta ha ka jing shakriblai ublei ai ya ki ka bainong hagasngi jong kajing bishar ka bakhatu kamat ka balai katan rai jong kajing kristan kam day kiring ngai kristan handrai ka day uji sukris namar kata ka daw ngim day ban bishar ya kajing ngai kristan dag bapet shakibriu
handrengi day ban pe chau Jesu Christ naba u Jesu udai mau utenrai jongka ngi ki beriu ngi long ki badap da ki jingduna sudah ngim long ki bajanai dai tang u Jesu u badap biang bad u bajanai bad namar kata kadau idon kam ya u tang namar baki Kristan ki long ki ba arsap kamut ba u Jesu ru ulong u ba arsap namar kata kadau ngimde ban bishar ya ke jingai Kristan langba ki riunge jongka handre ngi day ban bishar ya ka langba u Jesu Christ barabangi pet cha u Jesu Christ iyo i ba ulong u ba hok u ba kuit bat umlong u ba arsap kamat ka basau bat ka bakhadu kalong syapang kita ki briu ki bakentat ya u Jesu lene ki bakentat ban wan cha ki jingi senglang tang na ka dau jong kinong arsap ka jing sisa kalong kane babun na kita ki briu haon om baro handrai bun na kita ki briu ki bang tre ban wan cha ki jing senglang lene cha ying mane belai ka jing sisa kalong baki ne ki briu ki shu ai dau namar baki it ya ki jingdum bat ki isi ya ki jing shai bat kumta kim kwa ban wan cha ki jing shai u Chris haon le se ki siu kia bat ki siu khong sisa chapang ka jing arsap ha ka balang handre ka jing arsap jong ki wei kamlong ka dau ka babiang yaki ha ka sngi jong ka jing bishar ka bakhadu ha ka sngi jong ka jing bishar ka bakhadu kin hab ban ai jubab ha unong bishar u ba hakletam nagbanta ki pop la jong om nagbanta jong ki wei pat namar ka ka dau wat kuslai pi nagbanta ki nong arsap ha ka balang maru Jesu upalong unong bishar ubatiplut yaki ek baro baru babishar hok yaki ek baro ulatip hi kabay nong ayu unay ya uway pa uway ubriu handre pidey ban kuslay nagbanta ka jing im lejong kipop lejong bat hato pila ya suk na em bat unong bishar ubahakletam lada pi angnut sisa banwat ya ublay bat pikwa sisa banong Kristan ya pi la pediang sio bahasa kabalang hagano gano kapor namar baka dangdon bet ka jaka saya uway pat unong arsap langba ka jingkala bamut bat ka jingay kiba im hau Jesu Christ pinyo ya ka jingpan Yesuk bat unong bishar ubahakletam bat anda pila long u Kristan ubasisha kiso jong umensen bakuit kin pau haga jing im jong pi kabaman gesi bat pinnam jingi haga jing sio bha jong kapop pinlong ibriu ibat thamai pin it ya ka hok bat pin isi ya ka pop pin sliang ban le ka babha na ki babahatam ban pan sio bha ya ublay jong pi pin yele ban im ka jing im jong ka jingla ka bamut halakasi pin yele ban im ka jing im ka bakuit kumba oblay jong pi ulong ubakut hoy pinamla ban long ibajanai handrei pin yele ban im ka jing im ka bajanai pin perchang ban namlong i Kristan iba asap to oblay unirap bat unkerku yang gilang baro bangin long kita ki Kristan ki basisha ki bamlong ki maujentut yano re yano